Khublei phi baroh shisien, nga pdiang sngewbha ïa phi shane ka video. Te kane ka dei ka 6 tarik jong u bnai Ïaïong 2020. Bad kumba nga la batai kane ka video kaba hynnin ka sngi, ba kata ka long ba ngin ïa pyni ïa ki jingmynjur ki jong ngi ha katu ka video kaba nga leh hynnin ka sngi, ha kaba long ba la ngan bteng ne em ïa kine ki video kiba da kaba ai report. Bad kata ka long ba kat haduh mynne mynsngi 12 baje, 12 baje shiteng sngi, kiba la ai ïa ka vote, kiba la ai ïa kane ka jingmynjur, ka mut kiba la mynjur ban ai, ban ong ban leh ïa kine ki report, ban dang ïa bteng kine ki report, ka la kot ïa ka 5700 tylli ki vote na ka liang ka jong phi. Bad ki don kumba 125 tylli pat ki vote kiba sngew ba ngam dei shuh ban bteng. Te kumba ka long hangne, 5700 ka la kham bun ban ïa ka 125, kaba mut ngan dang ïaleh nangne shakhmat. Te lada dang don pat sa kino kino kiban hap ban dang pynshai lane kiba hap ban weng lane ki hap ban pynsangeh lane kiba long kumno kumno ruh, ngan sa nang batai nangne shakhmat. Te hynrei kumba ka long mynta ka sngi ngan ai kane ka report katkum ka jingkwah, kum ka jingdawa ka jong phi kiba ju mlien ban peit ïa kane ka video na kawei ka por sha kawei pat mo. Te ka haduh kane ka khyllipmat kaba nga leh ïa kane ka video, ngan ai phi ïa ki number na kylleng ka pyrthei. Te kumba ka long hangne mynta na ka website jong ka WHO ka la pynpher khyndiat ïa ka rukom ai ïa kine ki dak jingkheiñ bad ki rukom kyntiew jong ka ïa kine ki dak jingkheiñ, ïa kine ki number, ki number ha kaba ïadei bad kiba ïoh ïa une u COVID-19 lane coronavirus ba kumba ngi tip. Te kan kham jynjar ïa nga khyndiat ba nga ngan lah ban batai lut ïa phi halor kane ka haduh mynta hi. Te hynrei ïa kane nga lah ban batai bha ïa phi haduh shai ka sngi, ngan da peit, ngan da jngoh bha ïa ka rukom treikam bad ïa ka rukom pynbeit thymmai jong ka WHO mo. Te hynrei u la katta ruh ngan ai phi katkum kane ka jingkheiñ kaba na kawei pat ka website, kata ka dei katkum ka bing.com/covid. Kane ruh ka dei kaba ïaid beit beit mar ryntih bad ka WHO, kaba nga ju leh ruh, nga ju ai ruh ki jingtip sha phi man la ka sngi mo. Te bad kane ka long kumne. Kat haduh mynta kaba nga leh ïa kane ka video, ki briew kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang naduh ba u sdang haduh kane ka khyllipmat kylleng sha la ka pyrthei ki la kot ïa ka 12,92,564 ngut. Kata ka lah ban duna hangne hangtai khyndiat. Te hynrei une u number u dei uba dang shu dep pynthymmai mynta, ha ka por 10 shiteng 11 duna eiei jong kane ka miet, jong kane ka miet jong ka 6 tarik jong u bnai Ïaïong 2020 mo. Te ba kata ka long ba ki don kumba 12,92,564 ngut ki briew ba la ïoh ïa une u COVID-19. Te kumba ka long mynta, ki briew kiba dang don hapoh ka jingsumar ruh ki don kumba 9,50,753 ngut, ka mut kiba dang don hapoh jingsumar mynta. Te bad kiba la khlad noh ki la kot ïa ka 70,000 tam. 70,798, bad ïa kata yn sa lah ban pynshisha ruh na ka WHO kat haduh lashai ka sngi kaba ngan dang ai pat ïa phi ki video kaba ïadei bad kaba lashai. Te nalor nangne kiba ïoh khiah ruh ki la bun bha kane ka kynti, ba kata ka la kot ïa ka 2,71,013 ngut, kaba mut 9,50,753 ki dei kiba dang don hapdeng ka jingpang, hynrei 2,71,013 ngut ruh ki dei kiba la ïoh khiah mo. Te hangne ïa mynta hi, kumba ka long mynnin ruh, mynnin ba kine ki sngi ba la dep, kaba lam khmat na ki ri ka pyrthei ban bun eh ïa une u khñiang jingpang ka dei ka US lane ka America, bad mynta ka la kynjoh sha ka 3,47,384 ngut ba kan don ïa une u khñiang jingpang hangne ka ri ka jong ki, ta ka ri US. Bad pynbud pat mynta kaba wan kaba ar, kaba dei ka Spain, ba ka Spain mynta ka don kumba 1,35,032 ngut kiba la ïoh, bad kaba wan ba lai ka dei ka Italy, ka don kumba 1,32,547 ngut, bad ka Germany ka don kumba 1,03,015 ngut pynbud pat, bad ka China kaba la kot sha ki 82,000 tam eiei. Te bad kine ki jingkheiñ bad ki briew kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang hangne hapoh ri India, mynta ka la kot ïa ka 4,281 ngut, 4,281 ngut. Bad ha kane ka kynti ka India, ha kata ka jingbun jong ka ïa une u khñiang jingpang, mynnin ka don ha ka kyrdan kaba 30, bad mynta ka sngi ka don ha ka kyrdan kaba 28. Kaba mut man man la ka sngi ka kiew kumba ar, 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 ar ha ita i kyrdan jong ka. Te ha katei ka sngi ka don ha ka kyrdan kaba 32, hadien 30, hadien mynta 28. Ha kane ka dei katkum ki kyrdan kane jong ki ri ka pyrthei kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang. Bad mynta ka don ha ka kyrdan kaba 28. Te nalor nangta na kine ki 4281 ngut ki briew kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang ki don ruh kumba 3851 ngut kiba dang don hapoh ka jingsumar. Te nalor nangta ki don kumba 319 ngut kiba la ïoh khiah bad kiba la shah discharge noh na kita ki hospital bad ki jaka sumar ki jong ki. Bad 111 ngut pat ki mynsiem ki la khlad noh. Te lait na kane ki don ruh ki jylla kiba lam khmat lane kita ki top five lane kita ki san tylli ki jylla kiba lam khmat eh ha kaban bun ha kane ka ri ka jong ngi ban bun kiban ïoh ïa u COVID-19. Ba kata ka long mynnin ka dei ka Delhi kaba don kumba 503 ngut ki briew kiban ïoh ïa une. Ha kane ka 6 tarik kaba bun duh ban ïoh ïa une u khñiang jingpang COVID-19 ka dei ka Maharashtra ba kata ka ïoh, ka don mynta kumba 748 ngut. 748 ngut ki briew kiba don ïa une u khñiang jingpang. Bad kaba pynbud pat ka dei ka Tamil Nadu. Tamil Nadu hynnin ka sngi ka don ha ka kyrdan kaba lai, mynta ka don ha ka kyrdan kaba ar. Bad kata ka la kot sha ka 571 ngut. Ka Maharashtra mynnin ka don tang 503 bad mynta ka la kiew syndet sha ka 743, kumba ka la kiew da 748, kumba ka la kiew da 200 tam ei hapoh ki 24 kynta. Te nangta ka wan kaba lai pat ka dei ka Delhi, ka Delhi mynta ka don 523 ngut. Hynnin ka don tang 503, mynta ka don 523. Nangta kaba saw ka wan ka Telangana, ka Telangana hynnin ka don ha ka kyrdan kaba san, hynrei mynta ka don ha ka kyrdan kaba saw. Mynnin ka don kumba 269, mynta ka la don 321 ngut kita kiba la confirm. Bad kiba la, lane kiba la thikna ba ïoh ïa une u khñiang jingpang. Bad kaba san mynta ka wan ka Kerala, bad kata ka don mynta 314 ngut. Hynnin Kerala ka don 306, mynta ka don 314. Kaba mut kine ki san tylli hi kumba ka long mynnin, bad mynta ruh ki dei kine ki san tylli hi kiba ïa kine, lane kiba ïa, hooid, lah ban ong ïa kata, ba ki ïa kine ka kyrdan na kawei kawei pat. Bad kumba ka long mynta, kaba nyngkong ka Maharashtra, ba ar Tamil Nadu, ba lai ka Delhi, kaba saw Telangana, kaba san Kerala, ha ka jingbun ban ïoh ïa u khñiang jingpang. Te haba ngin phai pat sha ka North East ka jong ngi, te lait na kine hi ki saw tylli ki jylla kaba long ka Assam, Arunachal, Manipur bad Mizoram, ym pat don shuh de kiwei pat ki jylla kiban ïoh ïa une u khñiang jingpang. Wat hangne hapoh Meghalaya jong ngi ruh kam shym don kaei kaei kaba la pynthikna lane kaba don kat haduh ïa une u khyllipmat kaba nga leh ïa kane ka video. Te nalor nangta ruh hapoh Assam ka dang neh hi 26, bad Arunachal ruh ka dang neh hi tang iwei, hapoh Manipur ruh tang ar, bad Mizoram ruh tang iwei. Te kaba mut kyllum lang ïa ki baroh khoit ki don tang kumba 30 ngut kumba ka long hi mynnin. Te ki don ruh kiba kylli ïa kane ba hapoh Assam ki district aïu aïu kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang. Hooid, ïa kata ki don kumba 10 tylli ki district hapoh Assam kiba la ïoh ïa une, kiba ki briew, kiba kynthup ïa kita ki briew kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang. Ba kita ki briew ki dei na kine ki 10 tylli ki district kiba long ka Cachar, ka Dhubri, ka Goalpara, Golaghat, Kamrup, nangta Kamrup Metro, Karimganj, Lakhimpur, Morigaon bad ka Nalbari. Long ba shisien mo, ka Cachar, ka Dhubri, ka Goalpara, Golaghat, Kamrup, nangta ka Kamrup Metro, nangta ka Karimganj, ka Lakhimpur, nangta ka Morigaon bad kumjuh ruh ka Nalbari. Te kine ki dei 10 tylli ki district ha kaba ki nongshong shnong jong Assam ki ïoh ïa une u khñiang jingpang. Te bad kyllum lang kumba nga ong mynne, hapoh Assam ki don kumba 26 ngut ki briew kiban shah ktah ha une. Te ka haduh ba nga leh ïa kane ka video ym pat shym la don kano kano ka jingpynthymmai halor jong une u khñiang jingpang, kaba mut ka dang neh hi katne. Te lehse ka lah ban nang don, hynrei kumba ka paw ha kane ka website ïa mynta hi ki don tang kumne. Te ki don ruh na pdeng ki katto katne kiba kylli hapoh ki comment section ba kata ka long ba hato la lap ne em ita u dawai lane utu u vaccine ban pynïap ïa une u COVID-19 ne coronavirus. Te kumba ka long mynta ha kane ka, kumba ka long mynta ïa une u khñiang jingpang COVID-19, hooid ka don kawei kata ka research ne ka jingwad bniah kaba la lam khmat da ka Doctor Kylie Wagstaff, kata ka dei kaba hangtei hapoh Australia. Bad kata ka la ïathuh, ha ka la ai kane ka jingthoh ba ka la ong ba u don uta u dawai uba kyrteng u ivermectin, bad kiba don ha ka line medical ki lah ban sngew, ki ban tip bha ïa kane u ivermectin, uta u jait dawai u dei u antibacterial dawai mo. Te bad uta u dei u ïarap ha kaban, ba la ong ha kata ka jingwad bniah jong ka, la ong ba u la ïarap ha kaban pyntroiñ noh ïa kata ka jingsapret jong une u khñiang jingpang ha ka met ka jong u briew. Bad kata ka dawai ka treikam hapoh 48 kynta. Te kumba ka kdew hangne ka long ba une u dawai ha ka jingshisha u la long uba larkam, uba la myntoi ha kaban ai ka jingïarap ïa kito kiba ïoh une u khñiang jingpang SARS lane uta u COV lane COV-2 lane uta u SARS uba la jia ha ka 2002. Te kaba mut une u dei u dawai uba la lah ban ïarap ha kaban ban sumar ïa utu u jingpang ha kito ki por, bad ki la test biang ïa une bad la lap ba une u long u ïarap hooid, te hynrei kumba ka long hangne ym pat don kano kano ka jingpynthikna la kin pynmih ne em ïa une u dawai ha kaban pynlong ïa uta u dawai kum uta u vaccine khnang ban ïarap ïa kita kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang, ïa une u khñiang jingpang COVID-19. Nga kham tlot khyndiat, nga kham samthiah te to, hynrei la kata ruh to wut wut, te hooid, te une u khñiang jingpang ruh la ong ba u dei uba ïarap ruh ha kaban ai ka jingsumar na bynta ki khñiang jingpang kiba kynthup kum u HIV, kum ka dengue, da ka influenza, bad kumjuh ruh uta u Zika virus. Te une u dei u khñiang, une u dei u dawai uba lah ban ïarap ruh wat ïa kita ki jait jingpang. Hynrei kumba ka long mynta, kumba nga ong mynne hi shisien, ym pat shym la don kano kano ka jingpynthikna ha kaban shna ïa une kum uta u vaccine, namar ka lah ban kham shim por ruh ha kaban ban pynmih bun tylli lane ban pynmih bun khnang ba lah ban sam lut lane ban ai ïa ka jingïarap sha ki paidbah. Te hynrei ïa kane hi haduh mynta mynne ba nga leh ïa kane ka video ruh ka dang dei tang hapoh ka jingwad bniah bad ym pat shym la don kano kano ka jingpynthikna ba la lah ban leh lane la lah ban, ba kan long successful lane kaban lah long larkam ha kaban ai ka jingsumar na bynta kita kiba ïoh pang ïa uta u COVID-19. Te ïa kane kaba shisha ka ktien lane ka jingpynthikna kaban mih hi kan dei beit na ka WHO, ka tnat kaba peit bad kaba bat ïa ka koit ka khiah ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ka dei tang na ka WHO kaba lah ban pynthikna ïa kane, bad nangta ki ri ka pyrthei ki sa lah ban ïoh ïa ki jingtip, ki sa lah ruh ban ïoh ïa kine ki dawai. Te kat haduh ba ym pat ïoh jingtip ei ei, ka mut ka dang sah hi kumta. Te wut wut sha ban buh, ban pynkut ïa kane ka video ba kata ka long kumne, ha jingshisha hynne mynstep, katu ka video kaba nga leh haduh mynne mynstep, namar ki don lai tylli ba ka bynta kaba lai, nga dang ïoh peit mynta ba kata ka long ba mynne, ka haduh mynne ka bynta kaba lai, ka la kot ïa ka 50 tylli ki video kiba nga leh halor jong coronavirus lane une u COVID-19. Te nga la sdang ïa kane ka video naduh ka 10 tarik jong u bnai March bad ka haduh hynne ka miet ba nga leh ïa katu ka video ka mut ka la don 50 tylli bad kane ka dei kaba 51. Te nga sngew dei ban ainguh ïa phi bad nga sngew burom, nga sngewnguh ïa ki jingkyrshan ki jong phi na kawei ka sngi sha kawei pat, bad naduh kata ka 10 tarik jong u bnai March jingshisha nga dang don ruh tang kumba 2000 ei ki subscribers, hynrei mynta ka la kot sha ka 19,700 ngut ei kiba subscribe ïa kane ka channel na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad kane baroh nga sngewthuh ba ka dei ka jingkyrshan ka jong phi, khublei shibun ïa kata. Bad nga khmih lynti ruh ba ngin dang ïai kyrshan na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ngan dang lah ruh ban ai phi kine ki video kiba donkam bad kiba lah ban ai ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ruh na bynta jong iwei pa iwei. Te kumba ka long mynta sa shisien ngan pynshai, hapoh Meghalaya ym pat don ei ei ban ïoh ïa une u khñiang jingpang. Te bad kine ki, lada ka don kano kano ka case ha kane ka jylla ka jong ngi, te kaba mut kan shim por la kumno kumno kumba ka la bthah ka sorkar, ka mut 14 sngi naduh ba ki briew ki poi ha ïing, ha ïing lade ka mut ki donkam ban sah 14 sngi, bad ynda la dep kata 14 sngi lada ym don ei ei kaba jia ha ka met ka jong ki, kaba mut ki la lah ban mih sha la ki jong ki shnong ki thaw, ka ïing ki sem ban ïa khleh ruh bad ki briew, bad ki riew paidbah. Te kumba ka long mynta naduh ka 24 tarik kaba kaba la khot pakhang shnong da ka sorkar pdeng haduh lashai ka sngi, kata kan dei ka 7 tarik jong u bnai Ïaïong 2020. Te kaba mut ka la dap pura 14 sngi. Bad lada don kano kano ka case kaba lah ban jia lane kaba lah ban tip, kaba mut kan dei beit tang haduh lashai lane shi sngi. Hynrei ngi ïohi ruh kita ki case kiba ki la leit ban phah test ha kine ki sngi kiba la dep bad mynne la lap ba kim shym don ei ei bad ym don mano mano ruh ba la ïoh ha kane ka jylla ka jong ngi. Kat haduh mynta ym pat don mano mano ruh kiban ïoh ha kane ka jylla jong ngi. Ngin ainguh ïa U Blei na bynta kata bad ngin ïaleh ruh ban sumar ïa lade na kawei ka sngi sha kawei pat, khnang ba ngin lah ban ïada ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ka imlang sahlang na une u khñiang jingpang COVID-19. Te lashai ka sngi ngan sa thep shuh shuh ïa kiwei ki video ha kaba ïadei bad ki, kumba ong mynnin, shaphang ki social distancing bad kiwei, hynrei ngam shym ïoh ban leh mynne namar ki jingbun kam ki jong nga bad nga la tlot bha, thait bha, hynrei ngam sngewsih pat ban shu pynkut ïa ka sngi khlem da ai kine ki video. Te sa shisien khublei shibun ïa ki vote ki jong phi mynne ba phi la leh shitom bad nga sngew sngewburom ïa ki jingkyrshan ki jong phi. Te ka haduh ngin ïashem pat ha kawei ka video. Kyrteng jong nga dei Fernand Rani, sa shisien khublei.